Paralok, sa shisien ïakynduh ka juice cooking session. Bad mynta ka miet ngan shet ïa ka dohbung, dohbung syrwa mo, dohbung mut ka dei ka jong ka masi. Te kaba bang bha, te ka bang tang ban shet syrwa hi. Sa mad kai, sa try kai kane kaba shet nga. Ïa phi bang te sa ong mo hadien. Kaba donkam em, ym donkam ei ei. Tang ka dohbung ba la ot. Ba la daiñ, kine ki ka shyieng ei, la daiñ lypa u nongdie doh. Te phi shu ot rit tang ka dohmet ei ne. Te tang kumta, bad ka mluh, ym donkam ei, tang ka dohbung bad ka mluh. Don ki briew ba ïa ka dohbung ki ai sying lane u piat. Tangba em, ha jong nga, style jong nga, style Khasi, mut ym ai re. Tang ka dohbung bad ka mluh mo. Bad khiew dek ne wei. Ne, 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 ne khiew dek. Te paralok, ne khiew ym don ei ne, thep ïa ka doh. Thep pyrngat shuwa ïa ka um. Doh, pynnyngkong duh. U khiew pah kumta namar u la khluit eh. Te, thep pyrngat ka ha um doh. Ba ka ar pat, phi dei ban thang sha u la mo. Masala, buh ïing. Tu. Prit noh. Phi donkam masala, ap masala ithuh balei phi donkam masala. Te paralok nga try ka la rngat na ka um doh. Ha ka rngat mo. Ta pah ïa ta. Pah shaw, shaw, shaw. Pah mynta mo ka la biang. Te ba donkam mynta dei ban rah ha shawla kan. Ban rah ha shawla, ap ngan batai ngan ïa. Ai, na ai um sha mo nga sa batai. Hadien ba la pynrngat ïa ka um doh, ngi dei ban ai ïa ka um. Rah shawla, ai ka um khluit mo. Tap ïa ka doh. Kumba ju ong ai phi, tap shuwa ïa ka doh. Ong thnam te mo. Te paralok nga kwah ïathuh ïa phi balei nga shet ha u dek. Mo, lah ban shet ha u pressure cooker ruh, tangba kham biang ba da phon suki suki te. Ka ih bha ka doh pressure cooker pat. Ka long ba phi leh start kan. Phim don por eh, phi phon dum dam dum dam. Shu pynpah beit la ih. Hynrei ka dohbung pat ka bang da phi phon ha u dek, ne ri u dek. Phi ne. Ne, ne ri u dek mo. Te une phi buh beit la thnam ka doh. Ma, phi, phi ai um kong. Ka doh, eh, la thnam. Bad nga leh shawla namar balei nga ïathuh ïa phi. Namar ba ha ka gas, lane heater, ka bam kai bai light, ka bam kai bai gas. Te ka sup phi ai beit ha u shawla, u rnga. Long ka duna jinglut kan, ka bang ruh namar ba shet u rnga, shet suki suki am. Te tang kumta hi, mo. Te phi kyrkieh pat, Dei shu thuh bym lah ap shuh, ym tu kyrkieh, hap leh jingleit ne bun kam eh. Leh pressure cooker, mo. Bad kawei pat nga shet mynmiet, mynta mynmiet, ba ngan bam lashai, ym dei ban bam mynta mynmiet. Namar kane, doh masi phi tip, dang pynpah pressure cooker hi, ka slem. Te, ba shu phon kumne ka slem beit. Te nga leh ha shawla, bad baroh shi miet ngan pynpah kan. Ngan pynrit lut ka ding baroh khoit, baroh shi miet ngan pyni kane, da khie mynstep pat, ka long ban bam, mo. Kan jem kan best bha, dohbung long mynta ai mluh, ngan ai hap ai mluh noh mynta hi. Paralok, kane ka doh peit ka la kham rngat khyndiat mynta. Te ngin ïa theh um mo. Theh um biang. Tap ïa ka doh. Te kaba dang thnam kumne, kam jem ïa kumne mo. Te kane haduh shibit da miet. Te ngan haduh la jem, te ngan sa pyni pat kumno pat. Ba ka long mo. Ba bam sha mynstep, namar hap bam sha mynstep, ym dei ban bam tang miet. Ngan pyni phi lashai mynstep kumno ba bam, kumno ka long mo. Ba ka tum tap ïa. Da long ban ïa bam. Kumto, la dep ai um te sa ap noh haduh ba da ka jem beit mo, kaba dang duna, kaba pat pat jem ai um shi ai um. Te ngam nym pyni shuh ïa phi kumno ba ka jem kane, haduh sha mynstep ngan phon beit, te ngan sa pyni ïa phi lashai kumno ba ngan bam ïa kane ka doh mo. Sa ïakynduh sa shiphang. Te phi hap buh kane baroh shi miet em. Ka dap. Ym lok re ban ai ruh nga ba tdem te. Tdem te salia em. Ni ba tdem trai. Te. Ni baroh shi miet. Tnam ta. Te paralok, tu baroh shi miet nga ïeh ïa ka doh bung ha shawla, pynrit ka ding, te khie mynstep mo ka jem ka doh mo. Shawla ruh ka sa lip hi. Te kam lei lei re baroh shi miet mynta ka jem ka doh, ni phi mynba mo. Lok, mo ong mynta ngan khat jai ni phi. Yes, doh bung. Iris. Te paralok ka dei kumtu rukom shet doh bung bad ym da kam sying ne samret mo namar ba ka dei kumtu rukom shet phi ai sying samret ka long hi tang ba kam nym sma kyrteng kumne ruh namar ba la dep phon hangne u dek baroh shi miet la dep pyrngak um doh te mynta hi ba dang kam mynta dei i dung tap mo dung tap. Dung tap tu. Te kumne shibun mo paralok baroh ngi sa ïakynduh ha kawei ka session jong nga. Kane ngan bam noh mynta mo. Kumne shibun. Doh bung kan sdieh. Ai dei sa mo. Sa try kai kane mo. Doh bung pat subang ban bam step hi. Miet ym shu iris eh. Subang step de. Mynta ym step. Tip ym ne ka shi ym shi. Bam, phareng ki ong bun maro kane. Yep tu, sami.